Pi ukasi jong ya kajat. Bang kli beri orang pi peteng we. Yang bas ia ngong kata kajat aku keteng ju pite. Kani ke de jinge pher ka bang intip su ru wat ya ketenrai ke jingi. Ngam tu syaban khot ba sai mo nga kitip ba arden ru khulung khana do be. TV te menta pinong ya ka ketin rangba. Rangba in hapan batai menta kamut yu. Ukasi usu tu kamut yu rangba. Kamut usin rang. Kamut ya ke berakat ke jing perkat ulong rangba. Ke menteri rangba do jong gari Indira Gandhi. Ki kapang balong kemido jong gari India. Kata usu tu ya ketin. Te menta la pin hapan bagai hok kasot. Ban batai ka akor ke buram. Temu phimde ki khasi utip kai ka akor ke buram. Utip kai ka hok kasot denem den. Ka hok ka sikin tien. Bat we urang ba ha jinga tai ka bangi tai wong barden la da pia ka tum ka perkhat rai jong khasi mdon kam ai ye gidar prashnong ngong menjur shispa tang ba ha ka tu por ka hok ka dan mentan dan hok shoot klem ai dam long ka sixty ka dei balai khun do yap do im banon but incorporate apo ka constitution jogri India baneda kerpang ini ye ka jinglong kerpang kam patan dawai pat ka jaj benriu ka ban buram mi gelong kumi ka buram ka jaj benriu khasi ji ngam i bagan ka jing bagala ha bangi ong te rang ba angit scam dia bangana sutu igununu ka rukom im ju khasi ka rukom perkhat ju khasi bagalong ka badai ni tang namar ban penhun yunu nganum la banong ngabakala ndai talong bangin pen pau ni ki jaga khasi ki ba mdan khasi syuk bagi dan dikibi ki cai ya ka bos nong ibat mangi ubat usim la dikin don syuk managi khasi yang tu atau hari India don an ban sha bam sap don beli ba ka jur bam sap adus tu khasi kan thai kim chi song dorbar ndai tang kan thai senrang bam dat tamai lawan song dorbar ba ndai tang kan thai senrang bam dan taman ru sarung dorbar te kalong kum ne pi senrang bam dan taman ula ban du taman ka kan thai ba kam la te ban du ai jing long senrang kata kai ka banga hap na kada ban ya kata kai ban kan thai kata kalong ka jing sisa ni ka jai ber khasi ni pher na gari thor u khasi umju angga kan thai senrang umju ong bapo upa kraw judon banang bestat ngilong kawai bali hata khar hapon ra tak aim bandar reception 30% namar la nyau ben la le ben ka kan thai hang ni don ke jing le ben ka kan thai namar ka takadaw ngimla banong ba tang namar iwe ari jingja phin kno lo di senrang pia ban pej ba kat kum ka jingong jong ka chat ben riu ka jingi ni la buram hadu kata-kata gilong kemi